Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hapo kajelami Meghalaya kidon belai kinong ruai ke basyurkei bat kinong tem bat kibada don shisharu ya kasap ban ruai ban tem Henry ladapai pat syakaliang kinong tho jing ruai kiba kham ngam jeleo hakabai dei bat ki jingmut bat ki khana kiba don ki nongrim kiba khia la ban ong baki dang duna naki jing ruai kiba bon jai kibala penmi ha ki rensan ba pher bat kham tam ha ke YouTube la sakhi ba bon ki samla kibala penmi ye ki jingruai Christmas Henry na pedeng kini ka wei ni ki jingruai ka baktik bat penmelung mensim ye ki ba bon ki ba sngap ka dei ke jingruai ya ka bala ai kerteng shit ja ya ka ni ke jingruai la tho bala penwandur the way ni nong tho jing ruai uba pau jong ka jilla but uba nakathan nong ston uba Josephus thongni ha ka ba ka jing smokia halor ka rukom le kemen ni ka Christmas but ki benta jong ka jing le kemen ka bala pen wit ye ka men sim jong u hadu kata but haba u pet lele ye ki long ying long sem ki baduna ka yo ka kon but ki badon ba em la ra yanu jor kani kadang kata susu ya kajing sngo jung kat hadu ba ulahap ban syong marway hakindong ban tho ya kani kajing ruai shit ja ya kani kajing ruai la ruai de ki kattu kat ningut ki khot jong ka kin hon ruai kids tarari choir ha ga ba ha ga music video ru la sakhi ba ka ya thu bat ka kren ni ki jing shisha kumno ki khon ba duk ba pli ki hap ban am hadu lanu imei ipa in one pie naka jingbela naka bentaban yo yele kemen Christmas but what la ha ka jingbam don ai ru Henry ki hun ka mensim ringkat ka khmat bapu samrki lada pet pat ya ka jingdon jong ki breu ki ba pet ya ka ni ka video ha ka YouTube channel ya ka bala ai kerteng Jo Thong nadu ka sngi ka bala pelat ya ka kat hudu menta kani ka jing ruai kalakot syaka sao poin sao lak tam ki ba pen yaka Kino kon imelawan yo Kino ngin ya di kau shita Kino shwa kon ngin ya lekmen Menta kamit nong pen im laka Sngap ki baje Sngap para marjan Kia kemen kia risa Kia otke Thang bombula Kia shad ia ruai sngo pa